Hello. Hello, oi. Don sha shnong ne don sha Shillong? Nga la shu wan don ta la Shillong. Te lashai ka film jong phi kan mih biang lashai em, Biju? Oh, lashai. Lashai phin wan ne kumno? Lashai wan ni tharai. Katno baje? Nto 1 baje eh. Oh, 1 baje eh. Te shi kyntien ngan ïakren bad phi, lashai kan mih ka film. Ngan record ïa phi namar ba. This call is now being recorded. Te kaei ka jingkyrpad jong phi paidbah ba film jong phi lashai kan mih, Bijou Cinema. Shi kyntien kum u actor. Ka jingkyrpad ka jong nga ka long ba nga kyrpad ïa ki paidbah ba kin wan ban support tang kein. Hooid. Namar ba khlem ka jingsupport ki paidbah te ong ki nongshim bynta ki film nangta ki producer ki director kin ym lah ki ban dang pynmih pat shibun ki film Khasi namar ba ki khun don sap jong ngi ki ha ri Khasi ki bun tang ba long haba ym plie ka lad te ngi shu sahkut noh kumto kein. Te nga kwah ban kyrpad ïa ki paidbah ba sngewbha ba phin wan ai jingkyrshan lem ïa kane ka film Rai Eh kaba yn sdang naduh lashai ka sngi. 3 tarik mo? 3 tarik mo? Oh, 3 tarik. Ter ter. Ter ter. Naduh ka por ban pynïaid film ka dei por 11 shiteng. Hooid. Mynta 2 baje, 5 baje janmiet, bad 7 baje janmiet. Te. Oh, tang ta hi. Te, ma ak mano mano phi ak lang bad Kong Bih Meda ma? Oh, ma nga ba Amazing Kurbah, nangta i Meda ai hun Basaiawmoit. Hooid. Meda nangta Barang Kynsai. Hooid. Kynsai Lynshiang. Hooid. I Badamut, ito i actress ka film Shukor, ïa ke. Hooid. To. Nangta bad Wadeng da Tdong. Oh, tama. Oh, ba ki wei bad kiba shim bynta to ki bun hi. Kane ka film nga sngew phi la pyniteng ha Mawkhar mo? Hooid, ha kine ki bnai ba la dep ngi la pyni hapoh Mawkhar. Hooid. Ha Mawkhar bun ki briew, hooid, ka dei ka lynti ïaid kaba suk ban leit ban wan hynrei ba long ki don pat ki briew ki bym tip ïa ka jaka hangno pyni ïa te ka kham duna khyndiat mo. Dei. Mynta ba i director hadien ba la pynbeit ha ki producer ki ong ba ngin rah noh ha Bijou Cinema. Bijou Cinema, khnang ba ki paidbah kin tip paidbah hi namar ba ha Shillong ba don hi tang Bijou Cinema kaba lah ban pyni paidbah hi. Ka dei. Nga kyrmen skhem hi ba ki paidbah kin wan ban kyrshan. Hooid. Mano mano ban wan lashai ha Bijou Cinema, ma phi, Meda i wan em? Oh, i Meda ruh in wan lashai, nga sngew, i la ong ban wan lashai, nangta i Rangkynsai. Hooid. Bad ma nga, Badeng da Tdong ruh tharai. Hooid. Te i Badamut te ngam pat ïoh jingtip re ba in wan, in wan lashai ke. Hooid. Te ki paidbah ki la kwah ïohi bha ïa phi hadien ba la phi khlem mih ha election mo. Te lashai leh kynduh ïa phi. Oh, lashai te nga ïoh ban ïakynduh hi. Paidbah ki la ap ïa phi ha election ba khlem ïohi te. Ngin ïohi noh ïa phi ha Rai Eh. Oh, oh. Ha film Rai Eh ngin ïohi Bah Amazing. To. Te khublei shibun, ngin sa ïakynduh bad lashai ha Bijou Cinema. To, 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 ïa phi.